Hakisnam kibala let ke judan ke jing ong jong kibabun baki kena baki samla kibadan sap haki jing le kai baper kibayo lat ban penpau Pyrthei ye kita kisap ki jongki kidetang kibasong basa haki bentasor Henry hakini kisi kibamta le si la ban ong ba kamlong shu kumta namar ke jing tre shitom jong kiseng ban kentiu ye ki kam ye le kai ke jela kila sedang ban ngam shiki kendong konsrat ban wahat ikitaki klur ye le kai haki jing le kai baper kani ke kubor ke ba UPCN un peni shapi Mynta kade kawai ni kinuksa halor kani hadien ba ki arngut ki kena na kawai ke snong kila syajit ban mi khmat e ke jela ha ke jingil akai ke ba ki sultanat ban pelet jemut nalor ki wai pat ki jat jingil akai baper ki bagi khon jok ni ke jela kenthai ba chenrang ki dan sap bat tebet benel akai ki balapau om tang ha ke jela hendrai wat chekeleng kari bat sabari rukum jo Hagani katayo UPCN kumsi bentai ki kena bat ki samla ni ki Than Nongkyndong ban pelet jingmut ya ka sab elakai jongki ha ka nogo jat jing elakai ulale chekashnong maurung kneng ha ka bagidan arngot ki kena kan thai ki bla shajet ban mi khmat ka jela ha ka lumpung ya kop lakai cricket ka ban salong shabar ka jela Kini ki arngut ki kena akan thai ki kenthop ye Monica lengdok pawa kat nyu snam karta bat idawan shisha warlar pi kat lai snam karta ki basong basa ah maureng keneng hak district East Khasi Hills ki bedan benta bat ka kenhon ile kai cricket under 19 bat ka kenhon jong jela Meghalaya ki bedan lai phongut baro ki ban salit pentebet shosho ru ha ka trial camp ha Bengaluru ha unai luar Mynta kesnam arhajar arpuai I Monica lengdok pawa ide ibat-tebet ban tiet ball ne ka batting bat ha kajuk opor ibat-tebet ru kum ka wicket keeper kat ba idawan shisha walarpi ide ibat-tebet ha ka batting bat nalor kini ki arngut ha kasnong maureng keneng hadien balapen khai ka maureng keneng cricket association kiladon bon ki weipat ki kena akan thai ki badan sap ha kana jingil akai ha baro kiliang kham tam ha ka batting bat ka bowling kumba phila ban i hang ni hamoring keneng ka jingil akai cricket ngila sedang sedang biang shen di hak senam arca khat pra bat hau arca khat pra ngila yo ban ya kendu ya i presiden jong ka East Khasi Hills iba destar mar banyang bat kumju ru ya i secretary jong ka East Khasi Hills cricket association iba aron dingdo dealing ba jong kita arngut kabala penlong ya yanga kum u nongilam hagini ka shnong ya ka benyo ban petenti ya kini ki kena marbalai ka jingil kai cricket lading compare bat ka jingil kai football kalau namar ba ka football kedai ka bengi hap le ka physical contact anda habidai bat ka cricket pat ka don kam ya ka temperament learning don kam ya ka bor yaisha ha ka jingil kai ngim don kam than ban ya kendu iwe kata hi ka long ka habidai bat ka jing pha ka junga bakin le chakene ka jingil kai cricket bat ngei ha baki le chakene ngei bakini ki khana ngei baki don ya kata ka mensim sha ban ya le kai bat ngi ba habi perform ri ban lek kai ba bat ngi hadu Mynta ka klem penduk mensi mengah dak ai mensi mengah ya ka bakini ki khana ngi hadu Mynta ki lala ban lek kai ba kumba kalong ha ki kindiat sngi balalek kini ki arngut ki khana kan thai kila shajet ban mi ka Meghalaya bat kila kilan met bhai la dia bat pen kre ru dak ba pen tebet shosho ila dia man la ka sngi namar ki kwa ban la ban lek kai ba bat ban wan ra nam nya ka jela di sedang lekai football hadien pat nga lekai naskar cricket namar ngai ba ngadan ka ayu kasap bang lekai cricket porba dalawa school to ngiwan practice ni barisa nakta
dan tentang per step untuk yawan praktis hadian untuk dan badan trial shalom tu nyalek ta nata sas kila dan trial shalom Mynta bisa jet ban Nongialehkai nak state bisom no. Ngakemen bangan layu lekai nak state ban ngapersyang ru ban lek kambha ban ratnam ya kejela bat dia karin dia berok kawahi. Pis kubalai pis tenar Nongialehkai kriket. Ngas ngotenat ba kalong interest yang ati. Ngobang ban lekai ban yubangan pencelur yaki parlok percor cuma. Ngas ngokumen na namar bangal sajian. Ngas ngokumen palat hadu kata. Ngas ngobang ban bol ban bat ruhi. Ban ai man siam kini ki kena berki weipat ki kena berki samla na ki weipat ki shnong. Haswa begini ki arngot ki Thain lekai cricket kin wanno asyak lempong pentebet hamadan polo haslong. Kadar bar shnong maurang keneng kal ai jingirap ru ikini ki kena da kapisa na kebenta ke jingdan kam jongki hakalet kawan. Jagane kapisa la IT Shaki do usordar ke shnong uba Peter Jelawai badu secretary kadar bar shnong uba wan lambok kharsati. Aisine. Tiada kali yang hijungi ke shnong hi ngidap dekat jing kemen ke bakrau habodon ki samla na po shnong ki bonmi kum kini ki jaci lakai khamtam ke cricket khamtam ki kanthai ke ba pensem ki Thain Nongkyndong lesi nyar bansem baki kanthai kin mi hakini ji lakai kum ke cricket te lesi leng ba ke jingdon kini ki kena samla na po shnong ki ba Mynta ki ba Shajit ki bala hapo kene ka Meghalaya Cricket Association ke bakin let ya kita ka trial kam goji hapo Bengaluru lesi kalong ke ba snotanat bat kabio mesim mingi kum shnong ka thau hi bat ngismo sarong ru ba ki khna shnong gejungi khamtam ki kanthai ki mi khmat akum kini ki jaci lakai na kaliang gejungi ngismo ban ai kita ka jing penslur ka jing kentu kan pham ba jing ai mesim ki ba kinang la man trestom nang bakin po shidu kata thong ba ki thmu ha gejing em gejungi bat kumcut ngismo bang kerpat iki me kpa gejungi bakin ai gejing kersan met bat mesim ya kini ki khun knang ba ki khun ki la shisha ban po ka thong ba ki thmu ha gejing em te namar kumbolong matane na po shnong ngindon ru sawai shenrang u samla wan kit nong plu tama mata udon hakamet ke bum kwai ben khya kata kadau mla bondon lang pengeng ne uru un sajit na po kene ka under 19 jong ka Meghalaya hi bon select kene ka trial kam kumchu nam ta kene ka Nongialehkai ke bon select chabar tengi bok kruang ye uru kumchu bonong la susu bon ai kene ka Nongialehkai ke bobha bon trestom Mynta imunika lengdo pawa bat idawan shisha walarpi gladon hakanong ba aslong hapadeng ka jing pentebet ki coach jongka Meghalaya Cricket Association hamadan polo shalong rengkat bat ki wede ki kena ke ban mi kemat na kene ke jela germen bakum kini kubor ken aimen siem bat penslur ya ki wei pat ki berengka sap ke Nongialehkai bapher khamtam ki ban ki Thain Nongkyndong namar Mynta ki don bon kilat kelenti ban penpau ya kita ki sap jongki bat ka khubor leni ka message ka bangan ai manga shaki wei pat ki para samla leni shaki wei pat ki para shnong para thau leni wat ki wei ru ki para samla ki badon ha ka jela ke jongi khamtam ya ki samla khasi ke jongi ka sport leni kanu ka bangi don ya ka sap ka telen ke jongi ka cinggetu ke cenga kalong ya ka bangin shim ban peden kam hok ika namar ladangi shim ya ka ban ngi peden hok kam hok ika kamlong ka klemlong ka basabain rekan long ka bayat bet bat kan long ru ka jing mentoy si benta rungan ong hagani ka por na ka benta ki samla jong ka jat bende jongi ya ka bakin shim ya kini ka Nongialehkai cricket namala dangi pa ke dei ba Nongialehkai jongki kenthai ho ki khasi ki la khamyadon nda hebe dei bat ki Nongialehkai bat ki shinrang pat ki duna ing kerpat ya ki samla ke jong ka jat bende jongi ya ka bakin shim benta hebe dei bat kini ka Nongialehkai cricket namar kadong ka wei kalat ya ka ban kamai ilane ka wei kalat ban penyok kam penyok jaminge
Jod.